Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng United Hanyotrep Movement Umrit Circle haka arpo kendai trik ubanai kela lingkot arajar arpo kalami syakmat ban senapan bahada ka bamaramot ia ka yeng jong ka wei ka longkme baduk haka snong umrit hadin shibanai balapan scam ya kinong kit kam batmai jong kani kaseng kidkhot kaseng ki badap da ka jing snokya haba yoi ya ka jingjot rathai jong ka yeng ka kongklis lingdo ka ba shong basa ringkat tang bat arngut ki khon na lor bagani ka longkme ka dairu ka badan jingduna ka bor yo sngo kila penshna mon sngo bha ya gani ka yeng khnang ban lat na ka jingjau ha ka por slap andalawan ka lior kani ka yeng ka bala jot jong ka kongklis lingdo ka dairu ka bala shna menshwa da ka scheme jong ka sarkar pedeng bala mangkerpang ki longyeng baduk Henry na mar bagani ka longyeng kamkot bor ban penbha ya gani ka yeng kala sujot no bat ka seng hapo ka jingilam jong presiden uba prangsni lingdo bat ki nongkit kam kila marmot hi daladi ya gani ka yeng nado ka bathet ya kitiar kitar badan kam nadong shadong tat hadu banda dep pura kaseng kala penparu ya jing snokya halor ka jing otno jong ka tanat Meghalaya Energy Corporation Limited ya ka boarding jong gani ka longyeng wala ka boarding electric bagani ka longyeng kadai ka bala mangkerpang na ka benta ki longyeng baduk nado usnem arajar khat khandai ka jing i jingai ka jong ni na marba kani ka yeng mendikan thela ban ong artat kidon pedang ka jing duna ha ki lain anah lain kren ban kim dalong kita ba long kumbai imlam kiwe kumbalong lam kiwe henry ka jing i ka jong i kum ka sang yu siam henry nge i ba ka yeng ka sam jong ki ka long ka bajot ba pai henry nakaliang jong i ni le stom kat bang ngila ban repair ya ka yeng jong ka henry kat ai bor ibarit e jong i ban ringkat ka jing ton lam bat kini ki breu jong ka western zone ngilala ban pan maramot ya ka yeng kum ba ka POE menta kum ba ka long te haka jing duk jong i kibun kiway kiba umsyam layu i yakani ka jingduk jung i henry kaseng jung i nakani ka umrit circle kalala penbet penbiang yakani kumbakalong menta te kendiat hakaliang jong ka light yakani ka ying ru kaladu nadu u arhajar ka kendai kalalong kumbalai snem e menta te wat lada ka dei ka light BPL ru ka electricity BPL ka badai namta kibaduk henry kamsyam ladon kanu ka jingwan pet ne jingwan kemi ban penbet penbiang ya kena light nakaliang jong ka department te kani kalong tang inuksa ibaret ibang iyo nakani ka umret circle ka jongi hot wat lada kimla benle shibun henry ka mensim kidon te kumta ngakarpatu ya ka sarkar bad ya ka MECL hi baka deben pet ya kum kini kilanot kibasyam haga jingdok ka jongki so tanat ba iyo wadang ilong tang ibor baredo nang ne sakmat ladang ila tengi kloi bangin yarap hi nang ne sakmat ladang ilong hakana ono komru bangin yak persang hiro bat iwei pe iwei ni de ban long bai kum kata ka mensim bangin de ban yarap ya ki beduk ki basok mo te nak liang jongi kawasan e bangin so tanat bat ngi aingu sikat de ya ka umrit circle bakal ala lemban pen i kum kata kanoksa ba ki de kita ki samaria baba na benta ki beduk bala ban yarap